to have fun, so it's sim ka bachelor ni ongan nyele ekini kijing bersuki-suki thrai ublai ru penbiang penbit yang ngi lengba ka jingerap jung uleng ba jung kibru ki badan kamon ko bhaku mapi beplawan yaram yangi hakan ek sentar te mentangi la yo ya ngi la yo solar ngi don ke solar ke baret but ngi la ban terekam melar ke komputer rei man mar kadang dei ke baret ngi la ban kam la ban support re hadu ban miet ngi la la ban don ka laj mala bat ka umrung ila dek thit nanti ha pentor la thit iwe I jakai berit te ka umrung ila don ila sna ka pung tang ba bangim don laj impat la ban pom sande senta te kita te kijing jungi bangia kendu ndai ha kaliang jong kijing ya pet ya sumare kini kinong pang ni semba nomor ngila ngi bompat biang ka sentar kumne ngimpat don ka proper ki ka kamra rupat biang tingi dang ya le tang ban ya rapi kitu ki ba la ban sumar hidal de la ban ong ki mon ka don ka mon ban kelah ki kim don jing re ban ya ka jing ban sumar ya ki ndai tang kini ki jing kum ka laj bat ka ne ka surok oj phangka jing maintain jungi ya kan ka yeng ban ai jing bam iru namar bang e kanang de ka yeng ba thamai ngi don box sibun bang gi don ki sister la jong hi hangne kum nangi sat ki sat penbiang yang u khau usini ka bagi jing kam jungi kum na jawai na ka konven jungi hi murlong angkan yang peluk karena kiriya ni pan jing era pu na kada la da don ki kep ke bang ni don su kum ni don pan sna ka pan khana ka ba kerki hangne ni pan jing era no kada te kada ru ai ru kum ki mo blok e basna te kini don pedang bun hi ki tang ba ngim ban ong ngim safar re kata ngi gidang don hi ki bru ki bayar ap yang ite ngi le bha ngi ai bha ka jimbam ni kini namar ba ki don kam nalor ba ka jimpang jongki ki don kam ro ka jimbam ka ba bha ban te yaki namar majority na ki bawan ki de ki bala las new load kini ki liver nang ta ki la don ki jimpang stem te rengkat ba ka jing ai da wai rengkat ba ka jing ai ki jimbam ka ba bha ki ba te ya ka me jongki te ngi I baro ki pala lek nang ne la kumba khat sanut mentaki don hang disanguru ki ko ki kya bat ki iba ki he ki plung hi ki don re ka jing duna ki wan anut ki ba de ki adik ki don ka hepatitis C te na do nang wan kong ki doktor ki ong sumar bha ngila yo ki prescription ki doktor ndai habangi la ai ki da wai mentaki la jam pitip ko wai na ka jing tang lai I bai ki wan namar ka first of all kan ka jaka jungi ka dai tang mangi ngedawan mano visitors ngi kemen ba bat ni sengu ya ublai ba lo pasiau thrai ka de ki pasiau jo ublai hi api ba phi wan ya rap yang ngi kumne da kini ki marbam ba mate ya kini yang ngi bat ya kinong pang jungi tingi dap da ka jing sengu na kana do ka mesim jungi bat ngi kermen ba ublai tra kendat na ku kerdo ya phi ka jing le bha jung phi ba pinang ya le bha ya kum kini sentar habun ki omdai tang mangi ki ba isem ya kini ki jing thrai kam ta me ha bas dang kum kini rai da ka jing le bha jung phi ki beri rukin sayo mensim panang ya rap ya ki we de ruki sentar ki ba longkum mangi ble sibut na ka jing bha mensim jungpi ka jing don jimut jumber khat jungpi ban ya rap lem yang hi ha ka ni ka khep ka ba ngis ngodon kam hadu kata